ठीक है? Katu mut im ye ka pdiang lada ka temporary la ong phi ka ong la. Man em jingmut ka mut ka kyrpad ïa phi hawa. Naduh ne sngi mut da ïoh ïa klam wa shnong. Mut em jingmut de ko. Lada em lad nga ong pyrkhat phi. Kam ba kit phi ïa ne sngi tu e chwa. Da sñiaw clear phi, sñiaw che phi to ka jingkwah ïong i. Lada wanrah phi da kita ki plan estimate ko man scientific i pdiang ba ïa. Ka u dam ka temporary san kata um ju man da leh. To, i nga klam ñiaw he ktien ar ktien, kam ong ka. To ste i de sar ko i ka thep thir thi yam ni dang pa ya yaw sing nang rap yaw. Te muri i yan daw thuh thaw sorkar ïa u chna ka dang ka plan. Ka ïa u chet ko chet, ïa u thang ko thang. Ka tu de, o ri thang, den de ïa u plastik samen, ki jep samen, u tang ko samen. Te matu ka sngi de wan ko ha i kini ding met, de si yaw, de man ko tu. Yaw ri yaw ran ko ba tu kang ni. I ko he me sa lam ni, da lam ni ni da, da man ko kam kam ni re ïa ka ji ïa ka ji ko di hap ni. Dem. No bo patar ke anang jep ke ju sa chnong sa than i cha ar ka do do no kam te plastik ti di phaw snem put kre. Ke jar snem put ko. Ye ke jep no daw put. Tang plastik ka daw rak la er leng leng ni um wa sini daw di daw bam ni um sini. Hado hajo ya um sing ti le. Le ni di um. Ro sa hap ko. Man mut kini hi man ko hi ni pynju ko ka dak ka chin wa to wa. U yo he chnong. U DC la pemburum. Tang te ha jingskit ha u da ïoh jingtip ïa u long ha shnong wa to ym pdiang kane. Ym toh de u phah. Te mut nga ong kane toh ka jingïoh beiñ ïa i ki nongshong shnong constituency. Toh hi te. Toh hi. Toh ïoh beiñ ïa i, ïoh beiñ ïa u heh shnong, em kheiñ u kam heh shnong. Toh hi. Nga la sñiawthuh ïa toh hi kam te, kata tang nga sñiaw 100, 100 toh hi kam. Te man ïoh pynkut ïa ka dei wa ong u sar ne. Kata ka tentu ko ïa klam i da dep ine, wa dep ong da phone sha DC da ong ïa um ïa u la chakmat ne. Pynkut noh ïa ka dei tu wa ong u sar kata ha site, te wa da buh u sar ka jingkyrpad, te ne ini da dep jubab. Da dep jubab. Lada ka scientific ways, i da pynïoh ka sorkar da ka dak ka chin, i cha i tang da ka te na ai, da batai ïa ka berom au, da batai ïa ka waroh jait. Ka traditional practice yong i, da batai lut. To. Te ka do kam te da man, ne ka liang ka yong phi, halor kata ka wa da pan kyrpad phi leh, ne ma, i dang ïai ban i chem man ne, ta nga ong nga sñiaw ka tu man, ta u pyrkhat an phi cha man, ka ïoh ong an phi halor kani ïoh kut noh ka. Nai ba, la ïa ka li ma ïa ka li ba i ka, ta ïam kut de ka, i nai ba, i kata da sñiawthuh phi, man kata ïa klam i leh, i klam i dei wom cha bai. Dei wom cha ba u noh. I la da ïa klam da tu, klam da tu, klam tu la sñiawthuh phi, dei wom cha ba u noh. Te ka do kam te da man da sñiawthuh i phi man ma ïa klam i ka ïa klam le i klam i dei wom cha u noh te. Man ka tu sa as nang ka liang yong phi ni ong phi te ïoh. Lada i em ba ka chnong, ym pdiang me mut, em mynjur lang me wa i. Hoi u lai. Hoi u lai, hoi. Lada me wan ong me nga pyrchan o ba kini ki khon ka chnong na. Ym boi lai, ileh u lai, u ïeng hini. Hawa ki wan ne ki hini. Me la to me pyrchan me ka chnong. Nga mo, nga sñiaw burom i te lo ong u heh chnong. Ba ka mo u heh chnong jan da phi nga jan. Boi ïa ka shi miet u chong hini boi. Tang ar miet le miet ym ïa ka chong. Te kam kat ong phi le. Phi boi ïa phi nga miet ba. Ong kat ong le hap em ka jingkut. Hap em ka jingkut kani. Te sñiaw burom mo to ba kat ko em ko klam phi le klam phi le akor di burom di pynsñiawthuh. Te ite jingkyrpad la sñiawthuh ka kata ka sur jong phi. Te kyrpad phi kata ïoh i phi chibet chipor ïoh ïa. Ïa chong pyrkhat ïa chibet chipor. Ïoh kat ko em ko klam i le ïoh klam i. Bai. Naduh ne sngi ong ïa phi u heh chnong ong me boi ïa. Tang ban bai ko. Ban ko. Ileh ban ka jep. Kata ïa phi te te. Ong ïa phi. Ka jingshaniah naduh phi ka lo heh chnong. Ka leh bha ileh. Katai ko kreh halor ka bor kam em kheiñ bru. Me ka jingkiteng nga. Em kheiñ ka kreh. Chwa wan de ka chep ni. Em bru. Chwa wan de ka chep ni nga. Harus nya o wan komiti wa chnong. Da wan kam te ne. Kam te kheiñ. Wan wan nyo komiti pa i rai ni. Thei tai da kut ko. Wa em ruh komiti. Tapi kumno ong kheiñ kor. Waheh kata em kheiñ ko to ha Khliehtyrshi em waheh na. Ïoh bi gamli ne mo. Bi gamli ne. Ïoh bi gamli ne. Man i man ka ïeng de u ong ïa ki palat ïa ka wa ong ne sngi ïa u DC man i kani ka kam ka ruh em ko pyrshah am ïa u lai chakhmat. Sñiaw bha, ap chwa. Ka ruh em ko pyrshah im ïa u lai ap chwa ne. Ïang chwa. Im ïa u lai chakhmat wa em ko pyrshah. Ha ka BDO la kam tei, u chairman ka CEO la kam tei. Te mut ïoh bi ïa ini jinglai ïong ki. Pap ka jak ini jingpoi biang ïong ki to wa thmu ki u leh dei bor sa. Ïoh sñiaw. I man ka kham chnong ïong i man i wa bai baroh ya. Ïoh wan noh ïa ni. Bo wa phone u di phone te wam sñiawthuh ni bha ju ong record ba em kam kan. Bo mem ei kor wa ki te tem pdiang ki. E bha he won he won hap em kam ka kon. E bha ong kan ni ka phone pdiang di na bo te da wan me ki video ki te sini. Mem ei kor wa ki o im pdiang kan bo di phone u ki e ki kheiñ ki ka te. Ïoh phi ha jingskhiat ba than kat ka office. Wa to u ïang wa hapoh ka jingthoh se la to u li noh la to u lam. Ïoh bi kat ka office ba than da to u ïang ka jingthoh se. To ba u ïang ka dei ïa klam ktien. Ka do kam te ïoh mi te ong mi leh man. Mynta kat ka office to u ïang ka jingthoh se. Ha um pu poi thang ka jingthoh kam nu li noh. Kata se. Ka do kam te te man nga da ba ki i ka ni miew lai chakhmat ne te mut man i ka jingthoh te pu poi la din. I leh wa ong chwa di ong miew lai chakhmat ham li noh ne. Ong ïa man ready ku li noh ne ka jingthoh pa poi ni la din. Te ka ro kam. Te ka ro kam. Ka ro kam te te man nga ong ba phi di wa chi. Ka jingwan ïong ki ne halor da ïa klam phone ne to wa mut ki u leh di bor. Kata ren. Ïang mi ki la kari, ïa u ong ki, hini mana dep i, mana ong i man ne, te i u ïeng ini ïa u start u ki trok, man ïa u bur ki haduh lai kai mata. Kita kim wan ki. Ki pdiang kita ngan. Pdiang. Oke, nga ngi phi. Ïa ki tem to phi wajib ne. To phi wajib. Ïa ki, maka ro klam phi la pher ki man ki paidbah kan ïa. Pher te. Pher te. U wajur to ha chnong i wajib. Sien tu i khublei ïa ki, wa da ïa ka wan ka wan ka jingklam ïa burom ani dei kor dei burom ïa phi. I khublei u kyrpang ïa u waheh chnong ïa ka chnong Khliehtyrshi. Wa hapyrdi jingbun kam ïa u sa thaw jngai leh chitom wan hani te kam katte te u dong i dei pyrkhat dei wi. Mo te kat ko em ko, ka rai leh do ïoh pyntip. Mo. Khublei shibun ta mo. Te nga na ka liang nga sñiaw ha kawi ka liang. Ha jingskhiat man nto man ko kamni, kam wa leh bor lane kam wa leh thombor ïa ka mon ïong wa bun wa lang. Ha jingskhiat katne sngi da ïa klam i, nto de u wan ki kari de siaw. Te nga sñiaw kani ka kam, ka kam leh bor ma ïoh mhoi ko u jia ha kanu kanu ka thaw lane kanu kanu ka bynta. Hynrei hap ap i ka i ka monjur, ka jingmonjur ïong wa bun wa lang. Te ka ruh kam te ngam ïoh khut ïa ki ka dorbar, ha wa ka sorkar u ei kot kon nin dam ïoh khut dorbar ne ngai te ym ïoh leh. Ka ruh kam te nga hap buh ei ka por, hap buh ei ki sngi. Te ka ruh kam te i ïa kani ka kam i da khut dorbar hi ka. Lada ka dorbar rai ko u pyrchah leh u ei ïa ki jingthoh da u pyrchah hi. Lada ka dorbar u rai ko u ei leh u ei ïa ki jingthoh da u ei hi. Te ka ruh kam te Nga na liang nga mynta ka miet i heini da ka jingpyr lyngba ka jingpyrshah yong i na liang yong ki magistrate ar ngut ki da rai kyntu ïa iwa pyndong noh ïa tu kari sha Jowai. Te mynstep wan ïoh sñiaw wan i na ka liang ki paidbah neibhah bun ka sur yong ki paidbah ka wow klam. La sñiaw ki paidbah kwah ki ïa klam i ka ha dorbar ïoh rah ha dorbar. La sñiaw ki paidbah ym kwah ki ka da mut i mem kam i khu dorbar la haw da pyrshah ine da man ko ko wom ye de u pdiak. Te ka ruh kam te te nga liang nga nga sñiaw. Khublei shibun ïa phi ki press ki media wa da wan phi ne hini man i na ka liang ka chnong. I na ka liang ka chnong man i da katwa pyrshah jur ki paidbah i kam ki nongïalam wa pait ka chnong ka thaw i hap ap i ka sur ïa ka paidbah. Kita ki tin khajak khublei shibun. I katkam ka jingtip ko wa ïoh i mynmiet la waheh chnong kam 10 baje da khut u ïa i ka emergency committee ne step. Hynne step ha ka committee ki u pyrshah i la ka liang yong i, i la ka da khot ka committee i leh pyrshah ïa ka kane ka kam. Wa toh i man i ki nongkitkam chnong ki nongkitkam dong lyngba yong ki paidbah i ïoh u kit i ka kam chnong. Lada ym em ka rai la ki paidbah i la ka liang yong i ne te daw pyrshah ïa kane step ha ka committee. Nga i leh wa pyrshah ïa kane ka kam ha ka committee em wa dang pyrshah ïa wa toh wa ïoh da ka da khot committee ni pynbeit ïa ni kam lada i man ki da khot ka committee ki wa pdiang ne hitai pdiang o u ïa kane ka municipal u noh u hitai thaw yong ka district council ki paidbah yong ka chnong yong i da man ki wa khih klang ni te daw nga pyrshah ïa kane step te ju i por leh i leh pyrshah ïa kane ka kam da toh katkam ma tyrwa ki tu saheb ka poi hini ong ki ei lad ïa i u noh i ki tembari don hi le bnai ne ïoh ti i di ki thlu ïoh thlep ine tip i bijan ka jhep la 100 snem la poh ka daw im mai ko ïa ïoh kta ko i ka jingkwah yong i hini lada toh sakhiat ka sorkar lada toh sakhiat wa ye ki u leh katkam ka hukum ka sorkar u chna hi tai dur wam kta ko la er wam kta ko ka um wam kta ko thaw rep thaw riang wam kta ko ka berang aw i pdiang i u noh ki tang lem ye ku leh ngam te i se na pyrshah i la liang ka chnong yong i wam boi khut meeting hi di i da pyrshah hi ka.